kublai step ifi baro step asuk kumen ifi baro sai sinpan ngan ong ifi baro iki kun kebri nyutrap kani baro khon tang lada phi ajat chokpa ke jungmut jung perkhat jung phi ublei luati phi kumno bantei yala ki yeng kisem kumno bantei ya ke imlang salang kumno bantei ya ke mensiem jung phi tang lada phi ajat chokpa kani ngai thu hok ki phi ba nadu ki khun kikti nadu utanga nadu ka tanga jung phi phian sai imsuk imsan halai yeng lasem tang lada phi le kata ti manta banyo eki ki sabut satar ngan peni ye phi puli ye ka kitab jung Genesis kalnong bhat khandai ka dekhot balai phau puli ru ye ka kitab jong Deuteronomy kalnong ba arphulai bat puli ru ya ka gospel jong Paulus apostol ka sithi jong Paulus apostol ka sithi Paulus apostol cheki Korin ka sithi ka banongkong kalnong bakhat wei nangta lada phi phimdon ka jing sngo thu halor ki jing tho ha ka Bible bat ka jing semphang bule ka sam kalnong ka basi ka sam ka basi spa khat khandai ka dekhot ka basau sa ti halor jong ki ba phi ya kan tho phi ya kan no ka kamram jung Kristan ro phim yes ngo thu phi shu ong banga kan tho ki phadar ki pastor hato ki phadar ki pastor ki lali ka ke badai hato phi tep ikata hato ki kai ka jing sisa hato ki kai tanga gospel kalong ka babha hato ki la an batai ka Bible menno ki la batai kata hato ki puli ka jutang barium dan balak ban hikai kata lada amsyam lapha do blai lada klam la plik kalat kalanti ke jong ublai ginom la ban im hangni asla perthai hato uphadar do ublai hato pastor do ublai balai penlong blai ki hato ubri bakla uphadar de ubrio pastor de ubrio boleh pikir tho kamut lada pipi ong kumta yenga haba pi sngo bom ya ha naipet ngala ong ipi haba phim sngo phim kwa ban kala phim sngo tho ya ka ek bala tho ka Bible phim pule ka Bible phisukan tho kalong ba persniu dor ya ki ek ba sngo tho phim mon ban snap naipet delete sendon ke video jongaru naikan tho ngam tre ban reply su kumi phi ki brio namar bali phim mon hiru ban ko ngo ika hukum jung blai haba phibu jing artatin phide ki brio ki basnio phim sngo thu e ka hukum ku jung blai bat phi kwa ban ya ka mon brio bat phim kwa ban ko ngo ika hukum ku jung blai lada phi kwa ban ri ya ka an ke jung blai bat ika hukum ku jung blai kam don ke jing artatin e lada hau brio kinong bet ka bom la bat ki pen artatin hanre hau blai ka bala sudah hau blai ka bala sudah hadu menta phi artatien ki baro ladangan ngan batai se ki pat ki bala tho ka Bible nei phin ong yenga da kumno ban pen tho bria ban pen sniudor namar ba phil atiep ba kaman sem jong phi ka khanyang bat ka daj namar bale ka jing sisa ka thang lada people phila pulia Bible baro se kata lada phi pulia bhai ka Bible wal da phi tep ru hanre phim tre ban le kata namar baka jing sisa ka thang amdan mano bala on pen sloringa amdan mano bala on penting nga kani kadi bi tangkamon jong blai phinom la on penting nga dal leru phinom la on persothu bakla phinom la ban yalam bakla namar ba man hakisnem kiba man samsnem habang alik puli hapo bar orson ngaklam sabe hanre kibrio ko itu khanalam ler ki ong sabe ndang la poi hamot pran rong pulie ka Bible ki ong ki yam ki kenthei ki ong bo neu brio ngin paju sneu ba pulie Bible kuma pulie uni ubrio kamut ki perkhat banga ngade ubrio jong ksut
phim sem latip ba phim man hiru ban ko ngo ika hukum ku jong ublei bat ki bomla hau brio hau blei ka bala sudah nga kentui phi baro ki bas kham ke jingat hau blei manta ngan puli no ya ka sam ka ba spa khat khandai ka dekot ba sop saw ngan ri ka an jong me silenter junom la junom ngan ya ha ka jing la lu namar nga im kat kum ki hukum jong me ngan pen benai ka mon jong me khamat ki si im bat ngan om sngew le ran na ba scam nama na ba nga sem jing kemen ki hukum jong me ki ba nga i nga burom ba nga i ki hukum jong me ngan puson ni kirtin yam jong me to bat i kaktien ba mila khle ya sakri jong me da kani mi a jing kermen nga kani ken kepentingan ye ki jing kuslai jonga bat mila kular ban a jing im nga lakiriu sarong ki ben so sat nga te ngan om phai na ka an jong me nga kan mawi ki rai ki ba na du man barim ban nga sngotengan ko try nga bitar teng e ikrius niyo na markil ndet ika an jong me kiritin yam jong me kilong ki jing ruai jonga syaba lapan fit wiri nga men miet nga kan mawi kerteng jong me ko try ban nga sumari ka an jong me kani kalong ki jing kerku nga bangara ke ki hukum jong me nga kular atrai baka kam jonga kalong mat ko ngu ektien ke jong me nga kerpat ime da kadonut jonga baro to isne nga kumba mela kular nga perkhat ikir kom im jonga ban nga lawan phai sa kamon jong me nga kloy ngam perslam barake ki hukum jong me laki jar ke rusni ukiriam nga ngam jukulet ika an jong me siteng senyanga khi ban aingo ye me namar ki adong bahok jong me nga ide lok bar kitu ki batieng burom ye me bat kitu ki barake ki adong jong me ka khandau ko trai ka dap da ki jing i jong me to hikai nga i karitiniam jong me mela le bhayu sakri jong me ko trai katkum ka ktien jong me to hikai nga ka jing stan pa ka jing tip na bang sania aki hukum jong me ngala sakma bat nga sem jinjar handrai mentang sumare ktien jong me melong ba bha hadu kata kata to hikai nga i kritiniam jong me kiriu sarong ki penbut nam nga handrai nga ko ngu nadu kadonut iki hukum jong me kadonut jong ki kapen e ki jing bha ngate nga pediang huni ka an jong me kalong ko bha bang sem jinjar bangan dup hikai ka an jong me ka an na kisentur jong me kalong bokordor nga bania ki hajar langkhot ka ksiar bat karupa kikti jong me kila thawi bat kila pan wandor nga to hikai bat to batai hangai ki hukum jong me kirunget jong me kin yu i nga kin sngo kemen na bang sania aktien ke jong me ngatip ko trai bakira jong me kilong ki badai bat ba me la penjenjar hok nga to ke jing i jong me kan pentengen nga kumba mela kulari usakri jong me to ke jing i jong me kan hiar hanga bangan dup im na baka an jong me kalong ke jing kemen jonga to pen le rani kiri usnio ki batharong nga kat banga duriap iki hukum ki jong me ai bi kiri nget jong me kin phai sa me ki to ki batip ikamon jong me to kadonut jong me to kadonut jonga kan bat jana ika an jong me bangan om chale ran nga thrang dik dik iki jing pen im jong me nga kermen hak tien jong me ki khmat jonga ki telor ki khmat jonga ki telor habanga ap iki jing kular jong me nga kali lano men petengan nga langas ti kum kalwas ni akatadam panban ngam sem laklet iki hukum jong me sakano sakri jong me ude bansya lano ken men bisyari kinong syun jonga kirius niu ki bomso nya wiki an jong me ki tilu lap bangan ngan ki hukum jong me baro ki bala am chania suda tieto irap nga ngala syaban ben hakiriu lam ler satang khandiat bakin penyap do nga hanrai ngam juklet iki adong jong me ha ka jing i jong me to pelaj im nga bat ngan rakhi kirai ke sentur jong me ka ktien jong me ko trai ke bom jukut ka ni scam junom habeneng ka jing sisa jong me ka sa pateng la pateng ka scam kum ke perthei ba mela tha da karai jong me ka perthei ka ni adu menta na ba ki baro sakri me la da ngam sem la i ka an jong me ngala de ban yap khuslai ngam sem la klet iki hukum jong me lano na mar da ki me ajing im nga to pelaj nga ngalong jong me na banga wat iki hukum ki jong me kirius niu ki ap thapan peniap nga ngate ngabu jengmut ya kamon jong me kani kaktien blai titang kini ki kentien ko blai sibon pi bara